ka dang don ha ka liang pyrshah. Nga ong ïa kita kiba kylli ngi, katno inshi ka Voice of the People Party ka la shna surok. Nga ong ap ïa ka por, bad ha ka por bad ha kaba ïa kaba biang, ha kaba u paidbah un pynkupbor ïa ka Voice of the People Party. Hadien kata sa kylli ïa ngi, katno inshi phi la shna surok. Kumba ka long ka jylla ka jong ngi Sohliaraiñ, kat shaba leit kat shaba phai, ha kino kino ki bynta, ka jylla ka jong ngi ka don sha ki bynta kiba shatrai duh. Sohliaraiñ, paralok, ha kane ka janmiet kaba mynta ban pyrkhat ïa kane ka jylla ka jong ngi. Haba ngi leit shabar, haba ngi leit shabar, lada kiwei ki tip ïa ngi kum kita ki nongshong shnong jong kane ka jylla ka jong ngi, lehse ki lah ban peit ïa ngi da kawei pat ka dur khmat. Ba teng teng kim ñiew snep ïa ngi kum ki nongshong shnong jong kane ka jylla. Balei? Ngi hap ban kylli ïa kata ka jingkylli. Balei kiwei kim ithuh ïa ngi kum ki nongshong shnong jong kane ka jylla? Namar balei? Namar ki kam ki trei kham jam. Ki trei kham jam ïa kita ki sorkar kiba la synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi 52 tylli ki snem. Kaei ki la leh? Kaei ki la leh ba ngin pynsngew sarong ïa ngi kum ki nongshong shnong jong kane ka jylla? Ym dei ba ong ma nga, ym dei ba ong ka Voice of the People Party, paidbah. Mo, peit ïa ki khana samari kiba la wanrah da ka sorkar India lyngba ka NITI Aayog. Peit ruh kita ki independent agency, la ka long na ki media kiba pher kiba pher, kiba wad jingtip ïa ka jinglong jingman jong ki jylla hapoh ka ri India. Sohliaraiñ, paidbah, ba ka jylla ka jong ngi ka don sha ki bynta kiba shatrai duh ha ki bynta baroh. Phai sha ka pule ka puthi, ka jylla ka jong ngi ka don shathie shatrai duh. Phai sha ka koit ka khiah, ka jylla ka jong ngi ka don shatrai duh. Phai sha ki bynta baroh, paidbah, ka jylla ka jong ngi ka don shatrai. Nalor kata, paidbah, kaba sngewphylla, ka ri Khasi, ka ri kaba U Blei u la kyrkhu kyrpang ha ki bynta baroh. Naduh ka mariang, ka jingitynnad, ki lum ki wah, ki kshaid kiba itynnad, ka mariang kaba pyngngad, ki mar poh khyndew kiba laiphew jait ki don hapoh ka ri Khasi ka jong ngi. Ka pynlyngngoh ïa ki paralok ki jong ngi kiba wan nabar jong kane ka jylla ka jong ngi. Ym tang kiba wan nabar jong ka jylla ka jong ngi, hynrei kiba wan nabar jong ka ri ka jong ngi. Ki paralok ki jong ngi kiba wan napoh Singapore, ki paralok ki jong ngi kiba wan napoh Israel, ki paralok ki jong ngi kiba wan na kiwei pat ki ri jong ka pyrthei, haba ki wan napoh ka jylla ka jong ngi ki ong, ngi sngewlyngngoh ba kane ka jylla ka jong phi, ka jylla kaba la ngi ïoh ma ngi, kane ka jylla bad ka ri, kawei na ki ri kiba riewspah tam ha ka pyrthei. Kata ka dei ba kita ki briew kiba nabar ki ong ïa ka ri ka jong nga bad ka jong phi. Namar balei? Namar ka spah bah kaba don hapoh kane ka ri ka jong nga bad ka jong phi. Hynrei ki ong, ngi sngewlyngngoh, ka ri kaba riewspah, hynrei ki nongshong shnong pat kiba duk. Phi lah ban mutdur, paidbah? Ka ri kaba riewspah, hynrei ki nongshong shnong kiba duk. Hynrei kiba riewspah hapoh ka jylla ka jong ngi ki dei tang kita kiba ïoh ïa u lakam synshar, kiba ka spah jong ki ngin ym lah ban sngewthuh haduh katno. Ki shong ha ka bor tang kumba 5, 6 snem. Hynrei lada ngi peit ïa ka jingdon jingem ka jong ki, lada ngi peit ïa ki ïing ki sem, ïa ka spah ka jong ki, ani lada ïalong lang ma nga bad phi kumba long ma ki, ngin ïaroh ïa ka sorkar kaba kum kata. Hynrei balei ka noh shiliang? Balei ka noh shiliang? Ka spah ka shong lynnong ha kane ka jylla ka jong nga bad ka jong phi. Uba riewspah u la dang riewspah. Kiba riewspah ruh ki dei tang kita kiba don ha ka bor, dei tang kita kiba ha ïing jong ki, bad dei tang kita kiba don ha syndah jong ki. Kane ka election MP kumba ka long mynta, kam long phi ha ki por kiba mynshuwa kumne kumba ka long mynta, ba ki paidbah kin sngewkhia, ki da kwah noh ruh ban poi kata ka tarik, ba ki la rai ba kin da mih paidbah ban ai ka jingkyrshan. Ka daw ba ka long ka jingdon jong ka Voice of the People Party. Ym dei ba ki leh shongshit. Don kumba ong kiwei, o ki nongkyrshan jong u Prah ki dei kiba leh shongshit, kiba leh shongshit. Hynrei nga ong, bapli kim sngewthuh. Ym dei tang ba kim sngewthuh, hynrei lehse haba ki leit ma ki pat sha kiwei pat ki jaka ki shnong, la ha nongkyndong, ha khapsor bad ha sor, u paidbah um mih, um treh tang ban sngap ïa ka jingpynshai ka jong ki. Dei namar kata daw ki kynnoh ïa ki nongkyrshan jong u Prah, ba ki dei ki nongkyrshan kiba shongshit. Hynrei ngan ong ïa phi paidbah, u nongkyrshan jong ka Voice of the People Party um dei u nongkyrshan shongshit. Hynrei u nongkyrshan uba shitrhem naduh ka mynsiem bad ka paw haduh shabar. Bad kaba pynlong ïa ki pat ban ong ba une u nongkyrshan jong Prah u dei uba shongshit. Em, ngim dei kiba shongshit. Ka Voice of the People Party, paidbah, kam wan ban pynshit, kam wan ban pynbieit, kam wan ban pynthame ïa phi ki paidbah. Lymne kam ai ruh, kumba ngi ong, ngi long pyrshah, ngi ong ngi wan ka Voice of the People Party, ka mih shakhmat, ka mih pyrthei ban pynkylla khongpong ïa kata ka politics kaba kine kiwei pat ki la pynjaboh, ki la pyntngit bad ki la pynbuaid. Kata ka dei ba ka Voice of the People Party ka mih pyrthei. Kiwei kiwei ki political party, hashwa jong ka election, o shongshit, ki pynlong ïa ka election kum ka festival. Kum ka festival, kum kata ka jingleh kmen kaba shisien san snem. O shongshit haba la wan ka election. Namar balei? Kiwei pat ki political party ki kheiñ ïa ngi kum u paidbah, u paidbah u kwah tang ïa ka tamasa kaban shongshit shisien san snem. Ïa khawai ïa to, ai bad sha, ai bad ja, ai bad kiad. Lehse lada ong ïa kita kiwei pat ki political party kiba ïaid da kata ka lynti, lehse lada ong ïa kita ki nongkyrshan ki jong ki kiba leh shongshit, ngan kubur. Namar ka lynti ka jong ki ka long kumta. Hynrei na ka liang jong ka Voice of the People Party, paidbah, phi la ïohi ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngi wan sha u paidbah thylli. Ngim don ei ei. Ngi wan halor ka nongrim kaba skhem, ka nongrim kaba ngi sngewthuh kum ka party ba dei tang kane kaba lah ban kyntiew ïa ka imlang ka sahlang ka jong nga bad ka jong phi. Sngewsynei ban pyrkhat kum ki nongshong shnong jong kane ka jylla. Sngewsynei ban pyrkhat ïa kane ka jylla ka jong ngi kaba la ïaid ha ka jingïaid lynti ka jong ka kaba 52 tylli ki snem. 52 tylli ki snem. Hynrei paidbah, kat shaba phai, kat shaba leit, tang ki jingduna suda.